Kakun Kurlong Try Like in Thailand Baka Living Root Bridge Foundation Kia Sai sa Skulan na benta ban Sumaria Lai Pesan Tenrai Kiding Jri Hakasnong Minrieng Rang Thiliang Bat Mau Kernot Ki Badai Kisnong Ki Baha Bakarat Chabong Hakasa Skulan Hinen Kasi Kakun Kurlong Try Baka Living Root Bridge Kila Minjer ban Sumar Kiding Jri Nakabenta Arp South Nem Kanthi Kabalong Hadu Snam Aja Sapunyo Haka jinga lang kabla pelong hinen kasih hamadan rang thiliang lawan isim benta lang dus im kena kahima kriam upa im SEM sakong ELCM subdivisional officer penusla civil subdivision haka jing dar nang ru usim barem kahima meliam pa im laburia SEM berubah riban roy lingdar sekretari kakun kurlong try like kentai hadin ba nakaliang jongi kinoyalam rangkat IPM laborious manik CM ngilahir sikiti jaka ibadan lakajong ke khana pateng hagaba kilong trai kitra jong kene garaj ibadan hakata kepor khat arkur khat arjaj badmenta kisah sang prakur tikida don kibanta jong kibaki tengkai naga banta jongi kilong din mandit today halor kata kenong rim nakaliang ke dorban ke sengodai ban bu no laga jong ka sub committee ba kan pek kan kmi ya ki jingbu jingsat ke kilong syua man syua bat ya ki klau ki betap ya ki sim ki dok ya ki dok kha ki dok penat bat ki ba don hakan ka mai mariam ke ba boleh try kena ulakir khu haki long syua man syua jengi ba kin long try ya kena ka khendau hapo yang kara cabang de katnang ya kisngi kipor nakaliang ka heritage committee kadon penban kawai ka jingya kenduk peralok bat ka living bridge foundation jadi nangta nakaliang usarman jong kau lah panjing mut nakinong yalam jong ka jongi ka kunkur long try like and tay ba ngidon kam ban ya trailang bat kanika Living Bridge Foundation naga banta ban penbaha ban penek ban pensa ban penlong ke jeka jengok kai percai ke ba internet bat ke ba ngidang aibor kalong baik namen ring rang keliang hamau kernat kita ki benta ki ba nagaliang ka kun long try like and tay ka menjur ya ke ba kini ka sub committee ka bangi akhir teng ka heritage committee ka dan ya ka jing yo i jengai de hadin jong kata nakaliang jong ka heritage committee kelas ngodai ban ya soy da ka MOU habaro arliang atli kini ki tim ban pentelun ya ke projek arhajar sabunyo de halor kata kanong rim nakaliang jongi kinong yalam ba kledo ngimdon kanu gajing persya iki ngimdon kanu gajing khang ngidon tang kawe ban kentu na baro atli jong pi ka tim sengobha ban la ke ka ban long ka jing mentoy na ka banta kini ki kon samla ki hep ki barit pateng la pateng national orang thliang ada chairman jang ka heritage committee jang ka khun kurlong try la thai te yang den committee la seng house stem aja for ka khatri ujun te ka thong jingi kalang ba mo bangin ngin pendek persa ngin jada ngin penroi ya ke jing start ke jing tenam jo menbarin te haka jing ya nanti ngi iba kaladan kam bangin pelet jemut haka do jaka ngi iba ladai ke por ka ba
kini ki jingbo jing sat jong long samat shwa ni kong singi padahal ki jingma lengba ki bon dat ki rukom te namar hi ba ka perthem tak la nang kla kar kom perkhat te kalau kom perkhat mo ka jing ai jangai kla duna ki bon ki nei ngi mentang ki perkhat ki mentang te kadai ka meeting mentang ski ngi skwa petim sfi kadai ka meeting ke ba sa ji kan mau namar ba kadai ka meeting ka jingel lang ka gdo lang bangin sakhi yang jing play yakne ka living heritage project ka basdang nadom tausem adifulai batkan kot hawarja sapun nyau. It will start from this year 2023 and it will end till 24/7. Ti kadai kadau bangi khot lang hi barok ba wasai kidan ki parok ki babla berpoi ring ai khuble saki balar ki bla berpoi ring ngi priang jing kerku kerdok joki marba shibat dala wai kini meeting ngin hapan sindur lang nomor kadur ke shamenta ngi shan bang ha ajang sepunyo tila singila bayadan hang tu kidan ki bala ya pai tana jero ha te kala ha ngekla ban peti kalang bam kadai ka project kadai ka ba nila bu jemula aslan ka Limbri Foundation ma hat kibon kibra ki ang pila armolai amar ba ngade founder ba chairman de Limbri Foundation daga ba sai mo maraknang ba pentip hang ba ngi close ki project te haju ko por ngade chairman de daga heritage committee te hang ni yang bekran ko chairman de heritage committee ngade utrashnong ni kasnam mo ngakhan ni te kadai ka kamram janga daga jing sokhia ngesim ke negara banjeng hagre ko chairman dong ka heritage committee ti kandiat nang subatai kadai ka project mo kadai ka bangi pat bisumar ya kini jingking jiri haba tin pareng yang living road bridges kathang kalang ba om tang ki bala don in sumar ki hendrai in penroi ki te ni squad pati phi kalang ba hau ar hajar ar ila do ka ba sauna santlikum kini hakini ki area te ya angklat sibet ke area ke ba kene ke projek antrikam kumbala mat phang da ujen stri jong kalai thai mana kene ka menring karang thlang bat ka mau korot hakini ki them padun jong ke patwar ni ong te sakwai kalong hakini om tang ya kini ki jing jiri ki hamne ki dan ki jingbo jing sat ki ber ki ko sang thaj ki lenti ki be yak jat nang ni sing hat bodar haki porman sar ki kadio ka baki laj bande ki mar ki mata jong ki te nangta kidan kini jing start ngai halang ka thai handicraft nangta kini ka kibadan ka sap ni thu khana mari i babon kini ki khana ki ba kham phla de nginam lap hakikat rai da ka jing songkai ru tumen hang tu snong rangba tu snong yo te leng ba jibak kalang barakhat ki ai ke badlong kerpang yak tu snong yak tu jaga after everything should be documented kamot barakhat ngindon haka jing tha khang ba khato kan pas kan yai pateng la pateng te dai da taw ni sim kalung kor ka khia ba hot ngindon ka fon ngindon ka no do jingrap dai ni da so tanat banakale ka United Nation Development Program ka wan sangi bangila banya trelang batki khang ba ban longkum i jing play mai jing sedang ban pin i yer kam tingi yo ifan ni barit banyak ban sedang ni rekam te yo ban lumlang hani ru dai dak kersan barba jong ki balok jong ina pak UNDP te ngaskotrak ban ai khlai debraj mo na ka team jong fi your team that for the last since 2018 when the foundation has been established you start sending people te ko ai the na phi kredwa loi ba ka team jong debraj na po chalo po long ba nari ajak pra las dang ni ban plan bong ia pha de ki bro sana te ka ba kham komik lang ka ba uga ju pha ang kadur ma ben kini ki bro na ba ki bang ai kadur sa ai kadur ki jiri ai kadur ksai ban pesafriang re klam da tip ma klam da ma tikna fi jong jaka uilu sai te la da ngem tip kerpang da ngem tip ka jinglon ju kata jong ka tu jaka ninam la ban share shapi ko perlok tidak ada dau ni ketika tim jangi ba de brach kawan sesnong rang thliang kisah lai mit lai singi ngilam sha parwar te bes hakata ka ba kibriu jong i
let cho tôi bật thọ thích thế như lòng vẫn làm cái breu cũng bà phim experience mà phim bắt tay cái công ta thì ada mentak hang berhenti nak kelang ke heritage committee buat betul fee kalau ada mentak kalau jangan poi hajar rumut ki breu balawan bat kawai ke buat betul kalau bak kimpat kini ke jaga kimpat dai hak tourism road map te kajumut kalau ba leng ba kaji ke jing pendak besa jongi ya kini ke jing bo jing sat men barim ngin thau kilat kelenti ban play kalat kamai ya kitu snong tang ba hak rukum ke bakit khia ke ba shong khia kam de bersu Shabdor tu khai ke diri tu mau kena be sanbar pusla lagi lebih tak na surat hang tu lah dia ada bro dah satu niat sudah jadi nyelam no tindai ka MOU ira kata jemut ke bong structure nicely kemot ban be renti ke jing pen khai ke jing penyai karukom nyelam bro karukom aja sak ter kan dia long ka ban penjak kam ya jam penjak jemata ya tinong susnong ki badan haki ni ki laisnong idei ka jat ben riu ka basyampang wat lang iyo eka tien ka jongi dangshen rigi bri basyampang hakaba nginang bagin de ban thi na do ti por pamenswa ka pisa kampat control ka daily living ka jongi ka lifestyle ka jongi haka jo por ngi bri ru ki panang bagin yiti iron smelting bagin sho anar ndu ki por habang i puli ki kot puruskam ki jongi i puli ka shat dan sepang ka khana sepang ka dan thlen i tip Sepang kajing start juk khasi jungi wat bagin snal bagin smell tigi ayen naduk tigi por ki bamen barem gidei ru ki breu ki banang ban snai ki jing roi iri breu banang ban snai ki jing roi bagi poetry bat kum ta ter bat kam don ko welu ka jaka jugo kai kan gadi khasi jan ter ba it ka jungi ka bam don ni ki jing thu khana puruskam habang ilet chno kali kai ngi i ka jing tanat jaka no kali kai rei bon ki breu ko wan na bar ki bon kum ki tourist chane ki i ka jing tanat jaka no kali kai ki pet ya bi ya ka rei bon pede ki bam tep ya khana sepang kano kalikai but kadang ko bika sin habang ngayalam we parlok kan wan po US ngayalam man tengi ke sora but habu pet kata kano kalikai hot ke itnat repo America ni don kan dia ka falls ka bakam itnat bande gani ka bakam be bakam shop be bande gani ri habang patai u ya kata ka jing tu khana sepang kano kalikai udah shock kata ka bensi baru do ong pa jen bangat tip kata khana ka nang pen itnat shushu ya kata ka jaka jengok kai namar kini ki folk tales mi ong ki myths ki legends ka tien pareng kini ki puruskam ki ba don ki khana ki ba pen I ya kata ka jing long kentang ka jing long pher ka jing long unique ka jong ka jat ben riu jongi ti habak yo sngo kata khana ka pen long ki begin put mudur kata ka jing tenat jong kata ka kshat ringkat kata ka jing itu khana ka ba melung hado kata ba kata lang enhance kata image of the destination. It enhances the image of the destination because the story behind that falls is very unique, something very emotional that it makes any tourist go back to rethink and recollect about the story behind it. So kini jaka berkhot ki bangile ki jaka jo kai bangawan trekking menakanesh pom nyu tmar kakshat uren ngai ka jing itnat ka khado ata jam tu kakshat bat ngas ngomelung ha berkhat bakadon ka jing thu khana shapang jam tu kakshat Bridge Foundation. Kumboy ong iwi na ginongkaran man ne. Lada kadon hi ke jinga trailang hapadeng ka community. Kishnong kathaw. Ka HA baro kanya chakman. Kawai ka ba shat ba ka jingmut jonga manta kani ka living root bridge kiba ngidon keleng ka ri hasi jantia. Kabale se na pedeng jong ki khna ki badang kham khna le se bu na ki patep hendrai par ki tourist mata pade ki banabar pade ki la phai khmat ha shakani ka benta jong ka tourism living root bridge nani thoi phi tan man chim ta yo idang don we chief justice jong ka high court jong ka dika Madhya Pradesh bawan chani tiu licensing officer jong e phone ha damiat harap phone damiat tadi yang la syai kasgi one chief justice itu siapa penursla but one siapa maulunong tengok tu ngan sa pen kran ini kinong penya jo ka maulunong kyo em kim kwa balet si kasnong ki kwa balet siapa ka living root bridge ka banan hajat maulunong teka pamut ba ki bana baro kilatip bat kilapai khamat syakani Teka ek bakring. Hey, ek bakring ba namar ba
ngani thu ipi hapo ka jela jungi kadai ka wei ka puik potential hin ong no kadai ka tourism sector kata mla banlen hakini ki sngi khndiat bala dep no athai pri fila tep hingi don ki ka festival ka bahe ang tai po reboy hak to ka sngi ya kran lo bale se ki wei ki state jo north east imbes go e ban don e kata e ki nong no kani ka tourism nong ka ba biang ha ki wei ki jela ta ha po north east ni kran dek abang ba pendau ni ki ndai tang balong ni da perkhat pada ngatai banya nujor ba ka jongi ngatai ngibun ke avenue ya kata nakalia ha ka state ke jongi ngibun ba tebat ka wei pada ka ba dei ba ka than kumsora penosla ni don kita ki ksha ki krem ki babun ten re ha ki than penosla lai kat ha ni ki khndiat nong no macam senam bangadon hang ni ngios ngoba kidon kita ki living root bridges ki bala hendai kulong bat ka ba nakaliang kum jong i ngani ka living root bridge foundation pateru kadang ele pada ban pen beteng nane ban penroi shu i ki ban sawatro tingam da don kam ban ong ki kata ka living root bridge ki kata ka jingking jiri ki jing mentoi ma phi ki nong shnong ha ka di ka than terus lai pitep ka history ane ka background jong kata ka living root bridge balik kita ki rio hendai jungi ki rio temen jungi balik ki shna ki poi ya ka pot nong ba kin hapan shna ya kani dingking jiri jong pi pitip khambha ya kata story ya kata ke khana ya kata ti hendrai ka badang sa pada ko menta kum ni ki ru pateng pada ki badang bra shakhmat pada kum ba phi ki badang don menta bat ki bansara pada shakhmat pada kalong ba kum no pada ngin pane patsang ya kata kumno ban panek pesan pada ya kata ka ya kini jingking jeri pi kumba iba morning mentan hidang syong ba ta jingdon ju kini ki jingking jeri ho ningkong e ka atrak ya ki inongan juga kai pakai dan kita turis tienrei pi kumba iong pada mentan ro mentala syong badon kata ka jaka jungok kai don kata ka jingking jeri hang ta kata kilometer na penosla kata kilometer na Shillong hang Nai kelam da don pada kata ka jing peniyat bet ya kata ka rukom let ju gitores kapan maha penban lada kamlong lada don hidakan ong no ka ba ka plan ka biang kumno banyalam ya ki brio syaka tu ka jaka ka bu penban ya kita ki nong ju ka ru ha ka jing ma tena kata kadau ngatrai kini ki ba peniyat ya kini ki jingking jering ngatrai kadon ka jingate mo hapadeng ka living root bridge foundation bat ki community bakumno ban penyat pen bet ya kata karukom wan juki torres sya kita ki yu khnang ba kan ne ka jingwan juki torres kan kring shu pada ki bayar ban wan ni ju i ho dak basusi tang khat ni ju i ba tang khat ki wan ki nong jok ka na ba ki wan ban yap ha ki ki wa ki jungi balai ga ja to balai ka don kita dia kiwan nyap sipo ka ki kiwa ki jongi namar balai le se kawai ka long ba umdon ba lam lenti le se lani umdon ba ya thu ya ki ro ba ka jinglong jing man jo ka ka jongi ka bam dei e ka banong ba phila chu kenti na jarong sipo ka ba phila ban shujni ko balong shwai em naso ban ai ka ki pokruang namar ba ilong kum ban syukran no kilong shwa hi kum lakrani mama amtan kilong shwa jangi balai kile igini ki berkhoi kadai kada ba ki berkhat ki pateng te kadai pat hanga phi ki balong ki pateng bamenta bangin le ban penbha susu ki balong shwa ale ba ki pateng jangi pat hadien kin nang yai put kadai kalong bai kalong kumbaya leti bai ter nginya ngai but ki bakilong shwa jangi kila seng kila dang kila ai hangi kani kalong sya ka spa ka kordor te kum ki lau tentang kum ki ini ki jingking jeri kini kilong sya ki spa ba kordor tam ka ba ngadum ne lai kan nong we no ar uwan ban pet uwan kwa ban don hakani ka beta kwa ban ya ban i ki jing internet ban i yakni ka spa ka badon chakani ka thai te
nga kerpat nak kadang kerpat ipi ki ba de ki pateng pementa kumju ki pateng penangwan ba pin iet jela kajong pin iet ek ka ba ulu unyi ukong ula ai hangi ba piru pin sumar banyada ban pen bhasusu nang ba kani ka kanang ba ki pateng jumi la sale sniru kin da snow dap da kata jing snow kemen mo ba man ong no ngim sha i thli u kini jonga la ne pa jonga klem ai thli nga ka ti kani ka mo ngomatan ka spa ka kordotam ti tonginya penek pensa tonginya ringnya sumar odu ki klag ki betap ki dien ki sie ki umbam umbi ki jiking jeri nang tabun ter ke ba let's say ke ba kan shani kadon khamtam harat sabong ke ba phiadon hni tono penek pensa ai kata ba kanlong hi ka buram ya ngi iwe pe iwe te nganam tabon ke tien chu nga ngi bu bagi jing duai blai terakan rat unang ai shu nang the ke jing ku nang ai jing ku kerdo ip ka barang kilian ka jing nang jing sta ka jing champang bat kamat siam hi ka ba ban ong no ba phin kan mau ba phin iet yala kata kanong rim ka ba ulang shwa ulang bu ula ai